Kuliah jual ni bro, akan eka video ko manta, akan eka video manta ngan pensai api nga sepang syllabus jong ka DLN, te kanongot kin sim blog, kanongot ka bai kelas kita dar termo ngan batai api, te hangno nga deban apply, eng haban jit, ngadai napo east and west ngan tap hae, te ngan batai lut kita manta akan eka video. Te ka syllabus ni kongan batai shoy ka syllabus, te ka full mark, ka desan po mark. Mo ngan batai kat kum kibala dep mo marhang kim nom ai ya pi ba kan de kata ne kasel bos kamtan de ngan ya thu kat kum ka jing ya thu kini kibala dep yo usnem bala dep te ka full mark desan pomak ke ken set pi ka gidon ka we ka wan po child pedagogy te ka child pedagogy kumut ba pia ban tip sepang khana kumno ban hikai khana kano ka jing he jing san khana kumno instruction ayu ban hikai khana te sawat bahan apa Google ne apa YouTube kin download baru kin matai sepangga child pedagogy mah te kepar gede ga maths science but English kini gede be class 10 level maths science but English child pedagogy maths science but English sepan kre bahai kita gede be class 10 level pila ban wat himapi na e ban pen kre e ban yu ngala matai kita laita child pedagogy maths science but English ta kabai kelas kan no kabai kelas kalong free Amnon kam man suwe pila banyo ru ya ka stipend shisnem tamut pinyo arts nem pinyo stipend ru kinsa anda pila yo admission pinsa tip ekonomi free te ngadai shubunga ong ngadai napo southwest kasihil ngap man apply hae pia ban tip mo napo ka website la dap tho api ba pia apply be tik ha kata ka district ba pideban apply pimla ban le apply shawai pide napo west ngamla ban le apply sapo east mo te kin jit api kat kum ka block ma kin don sit bet kat kum ki block wise to ngan nia thu piang ne ma ba chu kibana west ka hil ke apply be ponong stoin napo eastern west ro ke apply be ponong stoin namar ba 4 don dayan te ke bana ma south west ka hil ro ke ban apply be ponong stoin kita lai tele ki district te ka selection bne kan long kumno kin haban chimbet block wise te shubu hapo west ka hil baro but eastern west but south west ka hil ki don drutelik block te kin phia kin phia kuma prangut chi block prangut lane khandai ngut pakan da bech sanpho ka sit ka dei sanpho set ma te prangut chi block lane dai khandai ngut chi block kumta kan chim mar ki long bech block wise ka merit list kim nom chim kolum kum tu kan chim block wise merit list but nam ta ki ba don jingduna document ka don la ka jong ka relaxation ka ta churu ka don la ka jong ka relaxation okay te rakan mo por apply ban jet mo phimla ban apply mo phiban page bahan apo ka website phimla ban le apply na po bhoi phinamla ban le apply sipo shalong phiban page apo ka padon apo ka district ada batai lupa mo phib apply be mta te anda adap ka entrance phimon wan sa ka counseling kin le kum no counseling kalong kum ka interview kin kali jing kali phi kin ta kin jater kin penshai kin yu mta kamba long ka interview hi da adap interview be submit release te kandidat kum ka block wise mo te sa pen mi ki list pede kum ka block phila ban la da phio sayo la pimyo kin sa mi hang tai matrai tang kine ki jing penshai phila shai thrai te ka ban tap pede ban tap application kan sedang na adu ar tarik kan mau nam ta ki st ka dei si spat ning ka phia ban siu online te ki bala ban apply ki long bai pass class 12 100% chenang ma la phio 100% chenang phila la bai ban apply kan mau kadai free ka bai kelas don ka bai kelas te 100% chenang tang kine hi ki jing pentip te la pidon ki jing dang don ki bamla ban bat thu te pin comment siapo dengan persang ban wat jing tip nam ta jong pi tang kine kuliah